Kumno ka miao kawan siang wat ubriu. Kejing ya tu khana ka ong. Man dai ka miao wat ukla ki dei na ka juk ka ying. Bat ki siong krem ki kro kau ki tap. Kelajia ka wei ka por ba ka dei ka iom ka bakriat du kata-kata. Kumta kla ula ong ya ka miao. Ki le chayin ki breu ban pan jing pruit bangin sluding namar bakriat palat. Anda kamiau kalalek kalapoi ka wei ka ying jong ki breu. Bat ha ka bakalapoi ka saading shwa harud pay. Bat kat ba ka nak saading kalap kayo i ya ki siak dok ka ba ki breu kia bam bat ki bread hadpay. Kumta kala bam me kita ki siak dok ka bat kat no kilong ki babang hadu kata-kata. Kumta kita ki breu kila pasyat ru daki sembok ja bat kata kami au kala bam hadu bandak kedang bat namar bak kedang bat kasaj kalau ong itu ya kita ki breu ku breu tu syak no yang bangan siong hang ne had per kat bat me bat ngan ap ya ki ing kasem jong me ya ki nong penjot ya ki jing thung jing tep ya ki wan penjot ya ki ing kasem ngan ap ngan long ka sakri jong me tang ba met man biang yang tang ka jam step pat man met terkat bat ki jing bam ki malu mala. Kumta ubreu ulong to katangan syak ya pha pan siong pan sa bat ngan rai pan suma pan pek ya ki per ki pra ya ki ni berat ki barit kum ki knai kum ki no penjot ki jing thung jing tep bat phadai ban kem bat phadai pham dai ban sya bakin penjot ki jing thung jing tep jonga. Kumta kami au kala siong du anda kumta ukla ulai ap lano kaman pasyu kata kami au kumta daka jing bitar ula kerhu bat ula wat kata kami au kumno ba unyo ban peniap bat ud ong artat ladangan yo ngayak to kami au ngan pam bat ing basru nganam ino wat iwe sapitru nadu kata kapor kamiau kamnut su ban lech chakau shekau ke barben kamnut su ban lech jengai na ki ing kisem jo ki breu bat haba kalech pan khanaro ka krote ka khndo bat kasakertep yak tok pan khana jong ka dena kata ka daw ba kamiau hadu kini sni krasyong asa bat ubreu.